Kakarang Sport and Social Welfare Club hakashipo torik no pra arjar puar kalapan ha perda ya kejiraki dap san post nam ka club dak bapenlong ya keji kun final football ki program ya kop shot na lord ki wipan hakati kasi penha perda lawan medan langna ruba bante dor lingdo amli kamau kun ro bat menteri badikmi ya katnat sport ka sarkar cela kum kongsan bot ba martel and mukim MDC kamau kun ro kum usumbut kongsan na lord ki nongkit kam ka club bakan thup yu ba kraw ku parwarji president uba badon nam kharbitai secretary laidon langru da ki nongkit kam snong nakati kathan ki pai ba nong chong snong ki samla kan thei sinrang lembat ki habren hakati kasi laplai pai ba ru ya ka thup sa kan mau ka jingdap san post nam bat asam ru ki kusnam ski nong job na ki je ko bilakai ba per ka club kalapan ko borom ya ki nongkit kam barim chongka bat kumju shabaro ki balano sniang saka club ha ka jian ti ka chongka bani train na ka banta ka bha kamyat ki khun samla ha ki jing trei kam ba per kumbang ilang kadai ka jingjob dang ya chakmat nginang ya trailang nginang gentiu ngi iba ki samla ki jongi ki don ya ka sap ka pong shisha ka bang i manakani bang pelong ya ka North East Olympic game bakat no kilami nakani ka than ka jongi ki batibet nga kham sung thu bat nga simpat ya ka benta kumno ban poilang sene sepo kharang namar ngatip bakani ka long ka kerpang ba namar kani ka jingya lenti ka jongpi ban kenjo asyo ni maumer kamdai ka besok nang yai trai syakmat ngini trai lang bat ka sport sapo ka jela ka jongi kalakiyo bat ngangai skam ba isamla ki jongi na ka than ka jongi ru bakin num syamshu ba ka jingile kai football lani ka jingile kai sports yaki wegi disiplin ru kadai tang ka jingile kai bernia lani ka jingile kai bangja henry kadai ka profession kadai ka benda bapin yang lagi jong kijat bapinang la banyak cekmat kenang bapinang la ban pet ya yang kesam pinang la ban penpau nam ya la ka sunong ka thau bat kumju ya ka than hi bro koi Đấy. Pawacha nam ta karudas op nam ta kikente. Kada batin ka bana po harang to ay katen mangi. Bu ban penbena baka jingya lemti ya ka celebration jong ka jingdap san post nam jong ka Karang Sports and Social Welfare Club menta ka janmit ngila penhap perdana hakani ka por kumlai sibon